Hello bro wan biang chakna ke channel jongama mentangan batai fish pangga game free fire bat kumno bat la mano basnai ka bat no du usnem ayu kami ma mentangan batai fish kenamba kibru kinam khenya pi ba phim don jing tip pangga game free fire ta phila ban keliru yanga kumno pitem bat mano ba ai jing tip ta hangni ngala wat nak internet bat nangga website jongka free fire kerana tengala yo jing tip kendet kensoj ngan batai no ip ma menta tapi kumno pitem ma ka free fire kamdai ka ba uwe upriu basnahi henre bali ka pau kum ka kim mobile ba rus pa tam tatip menta kajingmi origin ma ka free fire kala thau daka chispa kadwe studio ka studio badan ha Vietnam la penmi pajba ha ka mobile ha ka South Tarik Desember arjar kanyau ha Android bat iOS hadin kata la publish bat la penyar cha keleng ka perthai daka kerana na Singapore ma ban mentap hila no mano basnai ka yaka ban mano ba dei utrai jongka shisha omdon wei ubriu balas dang hi klem tim kadei ka kam tim developer jongka chispa khatway.studio henry la long kalong henry kalong ka papau ban kot yau forestly u founder pat en CEO ma jongka kerana kum ba father of Free namar udai u nong nyalam strategi u ba penyar bat pen scam ya ka game kumno kala kiu bat kala pau bha to ka game kajing job kawan namar ka game karit bha ka MB lane ka GB ban download bat yaj bha hak phone ba duna GB RAM ru nakata katau ka Q bha bat ka penmi ru ya kitiar lane ba kum ba phie tip ki event bat collaboration ki bat mai man ka forma ka free fire ka don biketa ka free FF WS kamon free fire full series na bat ki tournament riram ba ka ba penlong ya ki player bat ki content creator ban yo lat ban kiu ka community ka ba klan skin character system mode ba pher kumta ladapi peli ka free fire kami na chispa khatway.studio Vietnam bat kerana kalong ka publisher ka ba pen klan dei uwe ubriu henre kalong ka kam jing trailang jong katima ladapi kwa chuchu ngin lecha kai timeline update character types but sensitivity setting hakaway ka video banwan ma smoba like subscribe but comment ladapi kwa next video halor best setting and device types na benta free fire